Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian balami ka jingno bagi noy alam karaj nong po kila persyang ban rat na pang bat ban penjulor ya ki jingtung jingrap jong ki nong rap haulum worto na kaliang karaj haka artari gu jemmang arajar apun riu kalami syakmat ban pensay ya ki jingsya keno na kaliang ki nong rap. Ulingdo karaj uba Linus lingdo ulaong. Baka jingkeno jong ba banasar lingdo nong lat kalong ka babakla bat ka bamdon nong rim. Ulaong baka ni ka kam ka day hapadang ki nong rap ki barap hau teu luom bat ka dor barat ka belas dang nadu ka khatway tare gu jeliu jong snam arja arpuar barha ka jing yalang ka belalong hakate kapor na kaliang karaj kala dep pan kran sai bakinam dan menu ban la ban kam try ya kate jaka wat la ki la rap slam namor kate jaka ka day bet jong karaj. Haba pensai pat halor ka jing temu ban IT yau tiu luom syakatanat soil. Ulaong baka day ban pennek pensa ya ki klau ki batam. Bat ban pennek ru ya ka umbam umdi bat katanat soil kan syemti ya kate jaka ban pung dieng. Bat ban pennek ya ki klau tang lai snam hadian nang ta an sa syemti biang dakaraj nong po. Nakaliang jongga dor barai nong po niwan ban pensai halor jongga jingkren. Jong u banasar lingdo nong lai kabala pelai hau silong mil haka apply tarik April 2020 kata ka jingkren kalong kato jingkren kalong ngabakla bar ka baklem nong rim badalian jong karai ngi penrem jur ya ka jingle don bor jongki persa ya karai kum bakila keno bagila le don bor thombor dakhol ya ki ying sem hani kam sem don keno kata ka jingelai na ka jing pentip ko jongi ya ki bar kam don ru kata ka jing dakhol ya ki marep jakarep ane ya ki ying ke jongki kumba kila keno namar bakane ka kam ka bede preng ka right ba ki nongrep ki barep halum berto ka sedang haswa jong ka jinglong lengdo jonga nadu ka kharwe tarik benai bendreu arjar arpoar ka don ka meeting hapreng ka right bat ki nongrep bat ha kate ke meeting nakaliang jong ka right kila pen pausai ki ba pensai baro ki nongrep ba kino ki barep haka jaka jokarai wala kilare bun snamru kimla pan kamtrai ya ka khandeu nama ka jaka hi kadei ke jongkarai ban naleng karai kila tharu ba kimdei banthung ya ki jingthung ki ba neslam bar ki ba pen terkhong ya kamariang ya khandeu kulum siap mar ba hano no kapor ka development kala banwan te khnang ba ka namdon kan jingthut kumta karai kala phathung ki tang te jingthung ki bolong tak support kata ka jiknisa hakane proceeding kala don ndu apoi tarik benai ba ndu arjar arpuar dan nangta haga apoi tarik benai bengkong arjar arpulai ka meeting kala don biang hapadeng karai badi kong quality marweng banasar lengdo nonglai barban ker marweng bad karai hakane ka meeting kala pen kren markhmat yaki ba pensai ki ba dalile ki mula ban kamtrai ya ka jaka baki larep pat hagano no por ka development kelaban wan kumta karai kelaban simbiang klem da knyum lane klem da penmi kano ka jingkulmar kita ka meeting ka ba kelalong bagi nongrep ba susuru karai kelapa ya ke city sa orang basnong jong mlang kedai bat eksekutif nombar karkum katar tarik laipui tarik benai bengkong usnam arja arpulai bahakan ke city ka phang pedeng kalong ba karai kelapa pentip lengba orang basnong ba baro ki barep haka jaka jong ka rai kimla ban kamtrai ya ketika jaka ba ladadon kino ki bathung ki jingthung karai kala karpat ya ki subha ban weng ane ban rakno sakawai ka jaka namarba ka development kelajan poi katkum ka jing pentip jong karai bakum juru bat karai kala ong baladadon kino kila don upaya kapata lane ke dulir ki bagi layo lagi nang ilam barim karai akan tu ki bakin wan sakmat khana makala karai kala ban penbait handai na preng juki don weiru banwan sakarai susuru hadin kajing simti ke jonga ya kasuki kumlengdo jongarai kanongpo umo hakalai terik munai besan sedam arja arpesan nakaliang jongarai ngila penbena paiba lengba uslong mil nong san hima baru nong pathai bakarai kanomitu ya kino ki barep hakajaka ke jongarai
klem ke jingtho baladadon gino baladon ya kata kapata arep jong kiru ki hap banwan mi cha karaj khanang bakaraj kala ban penbe ya kita ke jagarep ke jongki te kumta na preng kita ki nup sawut ki bala kuma kilaong kila tho hasti cha karaj khamdan wan iweiru kumta namar habawan kan project jong ka soil ngimnang ban khot ne pentip ki namar kham sham ladan bawan iweiru ban mi sakarai khamtam ile ane gade ka jaka jong karaj kamde garu ko mengi bangi hab ban le pan jingbit naki hande gade kamram go juki ban wan marikendu sakarai kumta aswa masnang project jong ka soil ngiladong ta awareness program kom capacity building halor kan project jong ka soil hak babaro ki hinyukur nyukpo kila don mentalang hak tegasi na ka banta bangin pan kata kaji pensai bad ya kren sutu halor jong ka siti kaba kila tho sakaraj mo apri kane ka bakram don kata ka jingsoi khamdon kata jingsoi ka basulong plain bai te kumno inang ban khot ya kine ki breu ba khang kiyo ya kane siti kumbala sutho ki khanarit bakhamdon kata ka jingsoi te kumta ng sukhot ya kine ki sawut kum kita kilidar manikan pensai handai hatagasi galong kumno ha jaka ba kilawan kala daw pai blur bad ka rung jubor ha ka barat kram da buram chu ya garaj bad ha ka ju por kiring da ki video thik kumbangi ngi de criminals nai ki nongkhai drugs bar halo nalor ka jing hukum go jongki ya garaj ban pelong meeting kane ru sai ni panram ya ka jing don bor go jongki te ki ong hana ba kirep nadu snam nyau foar snam khandai pho ba kumta teter hanrai to tip ba mangi ki nyau kurpat ki bala seng ya kane karaj beri try raj ki bala seng kita nongrim jong karaj ngimnut ban skut nane kam try ya ketika jaka nama mangi tip sai ba udai ulum kentang jong karaj nongpo ba nginde ben penne pensa pateng la pateng om machu dakhol haka kateng jong kinong rep te ka jing ai ka jongi saka soil and water conservation department kamde bangin didu kumba kila keno hanrei kan ke department kan pentrei ki project kum ka thungding panbha ki trung pansna ki dam nam ta jing te ka jongki jong nam ta jing mentai jong isdong ki badon saudong jong une ulum tang po laisnem kan sumar kapan khoi kapan he ya giding hading kata kan sa IT biang pat syakaraj ki klau kila senlen kila pomding pathar kila thang dusmon ha ka keteng jong karep lami tang da kisensa ki kwai ha ki teleng bangi i sen e ki teleng kila sedang ban terkhong kila sedang ban duno ki bedon saudong jong te ulum ni tre sitom na ka bantam ban panbaha ban sumar ya kamai mariang ka jongi henrei lada ki percaya kane ngimban se ban hap ban sim da ka wei pat ka sinjam sikdin akantin habede ba ka jingkren jong wei ni nong mikmat jong ka hills farmer union ni sel tenat ban ai khublei ya ki nong ilam jong ka hills farmer union ba kelawan ban kersan lang ya ki ne ki breu hene ka ju ko por ni penpau ya kata ka jingsusi bakat kata ka kerdan jong sekretari sengkemi pi patai start klan natip ya ka stang ka kakut batang hajing sapen bi jang wei arngut ki ba riu sim kabu habe dei bagane ka isu hajing sha hasal pinkren pila dei buran mi lane ni kendu sakaraj pilih man sengap ru ayu karai ka don benong habe dei bat kane ka benta piong bangin ngin ai dulir ki suba ai dulir ya ki jaka ka jong pi ya ki na kaliang jongi hi te kum karai nongpo nginom ai ya kata jing tho jing ta ke dulir ki ya ki jaka ke bangat hapo jong te ulum kentang ni sulung no kumno pipen ya nujor ya kan ke benta bar ka lapangap bar ka mau sikar kani kamde ka border issue subha wan number subakla ya upai ba piong bagi dei ki baduk mo ladang ile kumne karai na second kencak kan keniap kan hai to tiap batang kita ki baru spa kila ban rep ya kwai namar boleh bansara ki simpor tu laisnem hadu bandia khai dalakomno new fast nem kumba shipos nem ki happen up
Te kata kamu nak kini post nem kisahkan, kumno kipsa kun nak kini post nem, tam doyo kait yau tau kuai. Te kata kane baru kaditang kajing persu pakla saki paiba ban yo ban kawang keti ya kinong ilam jong karai. Ngani tu ipi ya kajing sisa. Na pedeng gitu kibreu, kibawan hato kasi, kidon ke baterikam sarkar, kidon ke badan lai sotli ki jakarep. Nanta ki don ru ki bala deb di ya kacaka bakila yo nakarai. Don ru mo ki bala penlong mar khayi ya kacaka karai. Ki skut ki kam ki sistem asnem hading kata ki sa aiwai la ne di pateng sa ki we pat tang nam taban ban yo pisal ban kamai spa lengba kacaka jongkarai. Don ru ki ba skut tang ban yo ban pom ne ban ot ya ki ding na kate klau te de na takadaw ba na ngi ba sibun gidon kinong rep mo hakane geles ngi ya kita kinong rep hakane geles ngi ta kinong rep gidon kibana ternga hathamer pamrio lum berhing wat nan daw kidon ke berep hatulum na kimi kita nama kadai kajing ya awai pateng kajungki kadai la jingdi pateng jungki syaki we pat kibreu hajaka makin sungu ya karai namal bakilayo bandrep lakatas nam hanre mentapar kipni bor kala syaba penkut ya kane kajingken kajonga ngakwa bodong bakarai nongpo kam jule siliang yanoru kakudup lut ya baro kibreu jong kabri uhnyo trep ki basyong baki barep hakeleng gejaka jong garai kanongpo nakaliang jong ka dorbar pelun jong garai nongpo ka bakentuk ya ki hinyau kurnyuk po ngikwa ban penpau ba ngim sha shu ban skut nekam trai ya ka jakarep ka ba haulum ka badon haulum borto nama baudei ulum kentang jong garai ulum ublasu la shor kimen barim ringkat kasaki urung keu ubasa lakatas nyam pilaim badrep menta ngidon kam ban penbha yo neulum sumha ban alat yangi ban le ya ka badon kam klam na penmi ka jingkrumar kumbang le ku laya sain laya tho hak prosding nurus nyam anjar alquar habatin pej bahaki kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya